Nya, ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu kalau ong bakasap ka pong jong ke India kala ban pinsa priang ya kasuk kasany ha ka por meminta ka babuan satang ka jingban kia bat ka jing yakin at suda. Kalau ong ru ba ki nongrem ka lariti ka India kilong ki bakongsan ha kene ka juk minta. Ka Presiden Murmu kalau ong ya kene haba ai ka khusnam Sangeet Natak Academy Fellowship bat Academy Award jong usnam Arhajar Khat Khandai Arhajar Arpho bat Arhajar Arphway ha ka jing yalang ka balong ha New Delhi henne ka sngi. Hakan ni kasngi prangut ki real pokmat kilayo padiang ya ka Sangeet Natak Academy Fellowship haka liang ka Performing Arts. Baro ki don chispa ap prangut ki real don sap haka liang ka put ketem ka syat ka rinsan ak drama riti dostur bat ki wei ki balayo padiang ya ka khusnam Sangeet Natak Academy Award. Kini ki khusnam Academy Award ki kuntup ru ya laitli ki khusnam bala penyaso lang. Ka BJP Meghalaya